kajing pulih na kitab Aru Samuel kalenong kabanyaw kadkot kabasaw do bakat nyaw katiyan utray kalawan ng Nathan hilay badito syakri jungaw David kumnew utray uang hato pintay kaway kayeng bangan siyong ngam siyam la siyong hakayeng nadu kasngi pangalawan yalam nigipay Israel na Egypt hado kani kasngi hanray ngala siyang kaleng hakayeng jan kum kajakasa junga hagi jaka baro kibangalayan bat kipay Israel hato ngalakren sigentian bat uno na kinong bisyar ka Israel yaw bangala hukum ban syarayo pa Israel jonga da kabanga ong Malaysia phimsham te kawai kayeng kedar na kabanta jonga menta namar kata phin ong kumni hausyakri jonga utabit kumno ong utray kipay ngala syem phi na kajaka bamplang na kajing syarai belang baphin dublong usiem halor kipay jonga ki Israel bat ngala don lem bat phi kat shabat philet bat ngala pom mi kinong shun jong phi baro na khmat jonga jong phi bat ngan sa ai na ka banta jong phi ka kerteng ka bakraw kum ka kerteng jong ki breu ki bakraw jong ka khendo bat ngan sa pentikna ka wei ka jaka na ka banta ki pa jonga ki Israel bat ngan sa bu eki hangtang bakin dub syong hala ka jaka bat bakin om sya penwit syu bat kiriu da ka kinom pencenjar syu yaki kum mensyua nadu kapor bangalathong yakinong bisyar halor ki pa jonga ki Israel bat ngan sa ajing sup yepi na kinong shun jong phi nalor kata utray panbana phi bo utray un sa palong yepi ka kurs im enda kisni jong phi kilakot bat philathia bat ki kpa jong phi ngan sa kentiu siu khun jong phi uban sami nagamet jong phi bat ngan sa pen scam yaki hima jong une un sa te yakayeng nakabanta ka kerteng jonga bat ngan sa pen scam ya khet jong ka jinglong sim jong si junam ngan sa long ukpa jong bat ngan sa long khun jonga habaule kamboman ngan sa snang yu daw ding sempat kembali ikibriu ka jing kawat kembali ikibriu khun banriu henry nganam weng no jing its bon jonga na kumbang ngalaweng no na usol yaw bang ngalaweng no nakakhamat jong phi bat ikayeng jong phi bat ka jinglong sim jong phi en sa pen scam si junam hakmat jonga yaga khat jong phi en sa pen ne si junam kat kum kine giktien baro bat kat kum kane ka jing i pau baro una than lakran hoda ben kak tien jong utrai kasamba prabu khandai ngan tengkai ka jing e bayane jonga ya u barabor ngala yate ka jutang bar balajit jonga ngala smai hoda bed usyakri jonga ngan pene iki ko khon gikseu jong phi junam ngan pen skame ka khat jong phi pateng la pateng ngan tengkai ka jing e bayane jonga ya u barabor un saparta syanga melong ukpa jonga ublei jonga mau siang ka jing pen em jonga ngapat ngan sepelong ye khun prang sngi jonga ubakraw tam nagis im ha ka perthai ngan tengkai ka jing e bayane jonga ye barabor ngan tengkai ka jing e bayane jonga ye barabor bat ka jutang jonga kan ne scam ngan pene ki khun ki kseu jong junong bat ye ka khet jong ka bane kat gisngi ka beneng ngan tengkai ka jing e bayane jonga ye barabor kajing pelena gospel bakut kat kum Markus kalanong pasaw kadkot ka baningkong hadu barpo Jisu las dang biang manhikai rot kaduriaw padupai ba babon lalum saudong ye hadu baun hap kiu hakaling baru lasyong hakat duriaw bat baro pai ba pad uyeng haring keu hatmet kaduriaw ulai kai ki bon ki ida ki parsi bat ha ka jingi kai
ula ong haki to sya skor unang bet ula lej ban pen bat kat bau dang bet kat tu kat new sembai ula hap halenti bat kisim kilawan ban po yu un sembai bala hap ha ka deu mau ha ka bau yo shibun ka kandeu bat ula mi shi sendon namar ba yo ka kandeu bajliu ti ha ba ka sngi kalayeng ula sya thang terkhong bat namar ba da jeliu ki thiet ulayap staino kato ka new sembai ula hap deng kisya bat kisya kilasan bat kila set of you bat shem asai uso henry katu kat ne ki sembai kila hap ka kandeu ka ba bat kila sai uso kisan bha bat kis sbo bat kisai uso lai phosha henry phosha bat hispasha bat ulaong utaw badon kiskor ban sngap to unsha skor abaula don tang marway kito ki badon hajan chung ulem bat ki khat arngut kila kali ushapang ki parshi teul ong haki hapi la ay ka jingmut bari jom ka himau blei henry haki wei pat ki badon habar kan long baro haki parshi bakum cha kinyo i dashisha henry kinom pe phang bat kinyo sngo dashisha henry kinom suthu bayo kiwan phai biang bat en ma beki teul ong haki hato phim suthu yakane ka parshi tikum no phin suthu ya ka parshi baro unong bed ubed ya ka ktin bat kini gilong kita kiba harut lenti ha kibala bed ya ka ktin haba kitang shu sngoe ka soitan lawan kloi lan bot urong no ya ka ktin bala bed haki hakaju korkom kilong kito ya kibala bed haka deu mau kibatang yo sngoe ka ktin kipediang ya ka shisndon daga jing kemen henry bakim don thiet haladi kini tang shipor ti habawan ka jing janjar ne ka jing ban bain nak na ka banca ka ktin kino shisndon kiwei pat kidei kito ya kibalabet hapadeng kisya kini kidei kito kibayo sngoe ka ktin henry ki jing kuslai jong ka parthai ka jing e ya ka spa ber ka jing brai ya kiwei kiwan rong bat kisat op ya ka ktin bat kumta kam seiso henry kito ya ki balabet hak kande wo bah kilom kito ki bayo sngawi ka ktin bat ki padiang ya ka bat ki seiso lai phusha henry phusha bat shis pasha the gospel chamutrai